Na Rympei U ka channel nam ta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ki paidbah nong song shnong jong ka jala Arunachal Pradesh ki lapanlong da ka jing ïaki ka bajur ha ka sngi palai Pyrshah ka China halor ka jing thumu ban pen kala kyrteng ya ka arpunyo tli ki jaka ki bahap apa upur usam jong kari India kani ka jing ïaki ki paidbah kadai men ha ka khat santri jong banai jemang da ka ba ki la ka we e kalamar lai rong jong kari India harengkat bat ka jing perta da ki slogan hasor Hawaii bat thangru ya ka dur jong u Presiden ke China Xi Jinping ban pau ke jing Pyrshah ke jongki kani ke jing ïaki kala long kum ke jing kentho ya ke ka baki nong ïaki ki labatai kum ke jing Pyrshang bi an bat klem nong rim jong ke China ban kam trai halor ke jaka jong ke India kani kam dei house nem khat khandai span ripo ar nrei ka dei jong usnem haja posan ban ngi kentat jur ya kani ke jing thmu ban pen kala kyrteng jong ke China ya ki arpunyotli ki jaka ha Arunachal Pradesh ngi de ke benta jong ke India bat ngindang yai long kumta ka Arunachal Pradesh kam shim la dei satya ka benta jong ka China bat ki jingdawa jongki kam dan hok satya ong nong shong shnong ka than ka jingdawa jongki ka long ka ba khlem nong rim kumnong in pen kala kyrteng ya ki jaka jongi ka Arunachal ka dei ka benta ba kongsan jong ka India bat kum ki nong shong shnong ni da sngo sarong bangi dei ki nong India bala da khi ka thma ni long ki ba kloi ban ai ka jubab ka ba biang ong saw wei na ki nong yakhi kinong song shnong kila kadawru ya ka jaka ka ba e jong ka than na ka ba pen pau ya ka jingkloi ban pen khre ban Kyrshan ya ki spai India lada don kam long ka ba suk ban im hakum kini ki jinglong jingman henrengi long ki bala khre na ka benta kanu ka jingja bat ban ai jing Kyrshan ya ki spai jongi ong wei nong yakhi halor kani ka Ministry of External Affairs kalapin mi ba ka Pyrshah jur ya ka jing thmu jong ka China ban pen kala kyrteng da ka ba pen tikna ya ka jing sanchar jong ka India halor ka Arunachal Pradesh